Phi ïa pyrta jam lai sien, haleluya, bad nga ngan ñiew nangne lai sien wi ar lai, bad baroh ngin ïa pyrta jam, haleluya, da ka sur ba jam ha. Amen. La long ready? Wei ar lai. Haleluya. Wei ar lai. Haleluya. Sa shisien wei ar lai. Haleluya. Lada ka long ba lah te ïeng lang na ka por ban ïaroh lang ban mane lang ïa ka kyrteng jong Jisu Khrist. Amen. Trai. Ngi pynphang pansngiat ïa me da ki jingïaroh. Ngi pynphang pansngiat ïa me ko Trai. Ban ïeng lang ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba donbor ka jong me Blei. Me don hapdeng jong ngi ko Trai, me don hapdeng jong ngi. Oh, every blessing you pour out, we say, and every blessing you pour out, I'll turn back to praise when the darkness closes in, Lord, still I will sing. Every blessing, every blessing you pour out, I'll turn back to praise when the darkness closes in, Lord. Once again we say, every blessing, hey, every blessing you pour out, I'll turn back to when the darkness, when the darkness closes in. Are you ready to say? Here you go. Say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. We bless you, Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu kyrteng jong me. Long ba la kyrkhu. Ngi kyrkhu ïa me ko Trai. Long ba la kyrkhu kyrteng jong me. Ba la kyrkhu kyrteng. धन्य तेरा नाम, ओ धन्य तेरा नाम, हे प्रभु, धन्य तेरा नाम। Hallelujah. ओ धन्य तेरा नाम, हे प्रभु, धन्य तेरा, धन्य तेरा नाम, धन्य तेरा नाम, हे प्रभु, धन्य तेरा नाम। ओ धन्य तेरा नाम, हे प्रभु, धन्य तेरा तेजस्वी नाम। Oh, to ngin rai ki sur ban ïaroh ïa U Trai, amen. U long uba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh. To ngin kynnoh ïa ki jingrwai jong ka jingïaroh, ki jingrwai kiba thymmai, kiba mih naduh ka dohnud ka jong ngi. Ban ïaroh ïa U Syiem ki syiem, ban ïaroh ïa U Trai ki trai, ban ïaroh ïa U Blei halor baroh, namar ym don shuh lait tang na u. Amen. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Oh, me long ba la kyntiew, long ba la kyntiew ha ka jingïaroh ka jingmane. Long ba la kyntiew, ngi ïaroh, ngi pynkhraw bad ngi mane tang ïa me A Blei. Me long uba dei ban ïoh ïa ka burom, ïa ka bor bad ïa ka jinglong syiem. To ngin ai shi thapki kaba jam sha U Trai, kumba ka dak ba ngi kyrkhu ïa u ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. U long uba dei, u long uba dei. Oh, Jisu, Jisu, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jisu, long ba la kyntiew ko Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Trai, me long ma me U Syiem ki syiem, me long ma me U Trai ki trai. Me long ma me U Blei halor baroh ko Trai, bad ym don shuh lait tang na me ko Trai Jisu. Hallelujah. Me long ma me U mawsiang ba skhem ka jong ngi ko Trai. Me long ma me ka kut ba skhem ka jong ngi ko Trai. Me long ma me ka reng ka jingpynim ka jong ngi ko Trai. Oh, da shisha ko Trai, ngin ym khih khuslai ko Trai, lada ki wan ki eriong erngiat ha ka jingim ka jong ngi, namar me long ma me ko Trai U mawsiang ba skhem jong ngi, bad dei tang sha me ko Trai ngi ai ka jingïaroh ha kane ka janmiet jong kane ka sngi ko Trai. Hallelujah. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngeit skhem kane ka por phi angnud ban sngap ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. हम आशा रखते हैं, हम जानते हैं कि आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए। Kane ka dei, kam dei ka jingïaseng lei on tep, ka dei ka jingïaseng jong ka jingïateh ktien, ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, te long relax kane ka por. ये कोई दूसरी सभा नहीं जो लोगों को दफनाया जाता है, लेकिन ये है परमेश्वर की सभा, इसलिए आप आराम से बैठे। Te na bynta ka jingmyntoi ïa baroh, ha kane ka khyllipmat, U Blei un ai ngi ka khubor. अब सभी लोगों के लिए परमेश्वर की ओर से हम उस संदेश को सुनेंगे। Te nga kyrpad ïa phi baroh kiba ïa Sa ban phai sha ka diang bad sha ka mon ki paralok jong phi, ong nga kmen ma nga ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. क्यों ना हम एक दूसरे को हाथ मिलाकर कहें कि मैं बहुत ही खुशी हो रहा है कि आप परमेश्वर की भवन में आए हैं। Hallelujah, hallelujah. Ka ktien jong U Blei ka ong na ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth kaba ar, lynnong kaba 11, dkhot kaba 2, ka ong kumne. Namar nga sngewskuin shaphang jong phi da ka jingsngewskuin ba riewblei, namar nga la pynïateh ktien ïa phi ha uwei u briew, ba ngan ïoh aiti ïa phi kum ka sotibat ha U Khrist. पौलुस ऐसा कहता है 2 कुरिन्थियों 11:2 में, क्योंकि मैं तुम्हारा कारण ईश्वरीय जलन से जलता हूँ, क्योंकि मैंने तुम्हें एक ही पति से ब्याह लिया है, कि पवित्र कुंवारी होकर तुम्हें मसीहा को सौंप दूँ। Nga ai ïa kane ka kyrteng jong kane ka khubor kane ka sngi, namar nga la pynïateh ktien ïa phi ha uwei u briew, U Jisu Khrist. और ये आज के संदेश की मध्यम हिस्सा ये है, क्योंकि मैंने तुम्हारे कारण ईश्वरीय जलन से जलता हूँ और क्योंकि मैंने तुम्हें एक पति से ब्याह लिया है। Ha kane ka khyllipmat kaba u Paul u thoh ïa kane ka bynta. और पौलुस जब इन शब्दों को वो लिखा था, U thoh namar ba u don ka jingkitkhlieh kaba khraw haduh katta katta ïa ka balang. क्योंकि उसका कंधों में बहुत भारी बोझ था अपनी कलीसिया के लिए। Ha kito ki por haba u thoh ïa kane ka dkhot khamtam. उन दिनों में जब ये शब्द को वो लिखा, Ha kato ka por ki don kine ki nonghikai ba lamler, kiba bun haduh katta katta. उस समय पे बहुत ही गलत शिक्षा देने वाले थे, कि गलत शिक्षा देते आ रहे थे, फैला रहे थे कलीसिया में। Kiba wan ban ai ki jinghikai kiba lamler ha ka balang bad ki bun ki la ïalam bakla ïa kiba ngeit haduh katta katta. उन दिनों में ऐसा शिक्षक थे कि गलत शिक्षा दे रहे थे, यहाँ तक कि विश्वासी को भी बहकाने के लिए वो एकदम कामयाब रहे थे। Haduh ba u Paul haba u peit ïa ka balang hapoh Korinth, u da sngewsih haduh katta katta, bad u da sngew ïa kata ka jingsngew kum u kpa uba long ïa ka khun, u da sngewsih haduh katta katta. एक परमेश्वर की अगुवाई होते हुए जब वो अगुवाई कर रहा था इस कलीसिया में, वो बहुत ही दुखी था जब देख रहा था इस तरह की परिस्थिति बीत रहा था विश्वासियों के बीच में। Bad dei ha kata ka jinglong kaba u ong ïa kine ki kyntien, namar ba u ong, nga kum u kpa jong phi, nga la pynïateh ktien ïa phi bad uwei u briew, U Jisu Khrist, kumno phi nud te ban leh kumne, lane kumno phi nud ban lyndet noh ïa uta uba phi la pynteh, nga la pynïateh ktien ïa phi. इसीलिए आत्मिक तौर पे एक पिता होने के कारण वो इस शब्द कह रहा था, क्योंकि मैं तुम्हारा कारण ईश्वरीय जलन से जलता हूं, क्योंकि मैंने तुम्हें एक ही पति से ब्याह लिया है, कि पवित्र कुंवारी होकर तुम्हें मसीहा को सौंप दूं। Ïa katei kajuh ka dkhot nga lah ban pule da kumne, kumwei kumba nga la thoh hangne. इस पद को दूसरे रूप से हम पढ़ सकते हैं इसे। Ba khnang ba phin ngin ïa shai bha. ताकि वो साफ करके हम समझे इसे। Ba la pynkhih da ka jingshitrhem ba kynja Blei. परमेश्वर की तौर से ईश्वरीय जलन से मैं जलता हूं। Ka jingsngewskuin jong nga shaphang jong phi ka long kaba khraw bad bym lah ong shuh. और ये ईश्वरीय जलन इस प्रकार है कि मैं शब्दों में से मैं नहीं कह सकता हूं। Namar nga la pynïateh ktien ïa phi bad U Khrist. क्योंकि मैंने तुम्हें एक ही पति से ब्याह लिया है। Ka jingangnud bad ka jingthrang jong nga ka long ba ngan ïoh aiti ïa phi kum ka theisotti ba bha tam bad ba khlem thohbria, ba sngur bad ba khuid ha kiei kiei baroh. मेरा चाहत, दिल की चाहत गहराई से यही है कि मैं एक पवित्र कुंवारी, जिसके जीवन में कोई दाग नहीं है, जिसके जीवन में कोई पाप की छाया नहीं है, तुम्हें मसीहा को सौंप दूं। U Jisu ha kane ka por lane la ju pynsyriem ïa U Jisu kum u nongleit kurim bad ka balang kum ka nongleit kurim. मसीहा इन शब्दों में एक दूल्हा की तरह है और कलीसिया जो है एक दुल्हन की तरह है। Hangne ka mut ba baroh kito kiba la don ïa ki kyrteng jong ki ha ka balang ki dei kita ki nongleit, lane ka nongleit kurim jong U Trai Jisu. Ym dei baroh. इसका मतलब ये नहीं है कि जो हर एक ईसाई जो अपनी कलीसिया की रजिस्टर में उनका नाम लिखा हुआ है कि वो इस दुल्हन की वो एक सहभागिता है। Kaba mut ïa kito khamtam kiba la pdiang ïa u Jisu kum u Trai bad u Nongpynim ba shimet jong ki. ये पथ जो है, विशेष करके मिलता जुलता है उन सब व्यक्तियों के लिए जिन्होंने मसीहा को एक उद्धारकर्ता के रूप में अपनाया। Hangne nga pynkynmaw biang ïa ngi ba ïa u Jisu la pynïasyriem kum uta u nongleit kurim. Bad ma ngi, lane ma ngi pat ka nongleit kurim. एक और बार मैं कहना चाहता हूं कि मसीहा एक चिन्ह, एक चित्र है, वो चित्र एक दूल्हा का, और कलीसिया जो हम सब लोग है, दुल्हन के एक चित्र है। Ma nga bad ma phi, आप और हम, ngi dei ka nongleit kurim ka jong u Jisu Khrist. हम मसीहा की दुल्हन है। Hooid, shibun ki dkhot kiba ngin ïa peit ïa kane ka por, ïa kane ka bynta ba ïa u Jisu la pynïasyriem kum u nongleit kurim, bad ma ngi ka balang kum ka nongleit kurim, ngi lah ban ïoh na u Mathaios 9 lynnong, dkhot kaba 14 bad 15. Nangta परमेश्वर के बहुत सारा पद है जो हम देख सकते हैं, मत्ती के सुसमाचार 9:14 से लेते हुए 15 तक। U Markos 2 lynnong, dkhot kaba 18 haduh kaba 20. Markus 2:18 से लेते हुए 20। आप लिख सकते हैं, अगर आप लिख लिए इसे। Bad u Ïoannis, gospel katkum u Ïoannis, lynnong kaba 3, dkhot ba 29. यूहन्ना के सुसमाचार 3:29 में भी लिखा हुआ है। Hynrei ngi ngin ïa pule na ka Ephesus, shithi jong u Paul sha ki nong Ephesus, 5 lynnong, dkhot ba 22 haduh 33. Ngin ym pule ki dkhot baroh, ngin pule tang katto katne kiba donkam. लेकिन हम पढ़ेंगे इस समय पे इफिसियों की लिखा, पौलुस की लिखा हुआ चिट्ठी इफिसियों की कलीसिया में 5:22 से लेते हुए 33 तक, लेकिन सब पदों को नहीं पढ़ेंगे, लेकिन सिर्फ वही पद जो महत्वपूर्ण है। Kane kaba thew shaphang ka kynthei bad u shynrang kum u lok lane u tnga bad ka tnga. और पौलुस के लिखे हुए पत्र जो है, दर्शाता है इस पदों में एक स्त्री या जो पति और एक पति की बारे में। Te phi, te ki kynthei, to pynkohnguh ïa lade ha ki tnga la ki jong hi, kumba ha U Trai. हे पत्नियों, अपनी अपनी पति की ऐसा अधीन रहो जैसा प्रभु की। Naba u tnga u long u khlieh jong ka tnga. क्योंकि पति पत्नी के सिर है। Kumba u Khrist ruh u long u khlieh ka balang, haba u long hi u nongpynim ïa ka met. जैसा ही मसीहा कलीसिया का सिर है और आप ही देह का उद्धारकर्ता है। Kata ka dei ka dkhot kaba 23, kaba 27 ka dkhot pat ka ong kumne, ba un ïoh pynïeng ïa ka ha khmat ha lade hi ka balang kaba don burom, ka bym don kaba thohbria, lane kaba sti, lane kaei kaei kaba kum kita, hynrei ba kan ïoh long kaba khuid bad kaba khlem jingduna. और वो पद जो मैं पढ़ा, 23:22 और 23 था, और अभी 27 और 28, वो ऐसा कहता है, और उसे एक ऐसा तेजस्वी कलीसिया बनाकर अपनी मांझ खड़ा करे, जिसमें ना कलंक, ना झुर्री, ना कोई ऐसा वस्तु हो, वरन पवित्र और निर्दोष हो। इस प्रकार उचित है कि पति अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखता है, वो अपने आप से प्रेम रखता है। Ka lynnong kaba, dkhot kaba 32. Kane ka jingmaïan ka long kaba khraw, hynrei nga kren shaphang u Khrist bad shaphang ka balang. 32 और 23 इस प्रकार कहता है, ये भेद तो बड़ा है, पर मैं मसीह और कलीसिया के विषय में कहता हूँ। Ha ka jingïadei jong ngi kum ki briew, ka jingïadei kaba jan tam hapdeng u briew bad ka briew, dei ha kaba ki ïalong shi tnga. अगर ऐसा कोई नजदीकी रिश्ता होता है लोगों के संबंध में है, वो संबंध पति और पत्नी में। Bad u Jisu u pynïasyriem ïa lade kum u nongleit kurim, u khlieh jong kata ka lok ka jong u, kaba long ka balang, kaba mut ïa nga bad ïa phi, kita kiba la pdiang ïa U Trai Jisu Khrist kum u nongpynim jong ki. और इसी कारण पौलुस भी इस चित्र को लेते हुए वो कह रहा था कि मसीहा और कलीसिया के बीच में रिश्ता जो है, एक पुरुष या एक पति और पत्नी के रिश्ता में है, और कलीसिया जो है, वो है वो लोग जिन्होंने मसीहा को उद्धारकर्ता के रूप में अपनाया है। Te kane ka sngi nga don kawei ka jingkylli ban kylli ïa ngi lang baroh. आज के दिन मेरा आप लोगों के लिए एक सवाल है जो मैं पूछना चाहता हूँ। Mynno phi la ïateh ktien bad u Jisu? कब आपका सगाई हुआ? Kaei ka dak ne synjat ba phi la ïoh pdiang ban pynshisha ba phi la ïateh ktien bad u? और वो छाप या दागी क्या था जो आपका सगाई हो चुका मसीहा के साथ? Lada phi kylli ïa i Marshall bad i Surpassing Grace, mynno phi la ïateh ktien? आप अगर मार्शल को पूछते या सरपासिंग ग्रेस को पूछते, आपका सगाई कब हुआ? Mynno ki la ïateh ktien? कब सगाई हुआ? Mynno? कब हुआ? Mynno? कब हुआ? Mynta ka sngi. आज का दिन हुआ। Ka mut ka don ka sngi bad ki kynmaw ïa kata ka sngi barabor, 15 tarik u bnai ba 10 jong u snem 2023, kin ïai kynmaw ïa kata ka sngi ba ki la ïateh ktien hapdeng jong ki. और वो जीवन भर वो इस दिन को याद रहेंगे कि आज के दिन 15 तारीख अक्टूबर महीना 2023 की इनका सगाई हुआ। Bad nga lah ban kylli i Marshall bad ïa i Surpassing Grace, kumno phi lah ban pynshisha ba la pynïateh ktien ïa phi? और अगर मैं पूछूं मार्शल और ग्रेस से कि वो चिन्ह क्या है कि आपका सगाई हो चुका? Kaei ka sati synjat ba ki ïoh ïa la pdiang iwei na iwei? और वो कह रहे हैं कि उनका चिन्ह जो है, वो है वो अंगूठी जो वो एक दूसरे को पहनाए। Lehse phi lah ban ong, balei utu u pastor u kren kita ki baroh? Ngi ïohi te, ngi tip te, la ju, katno sien ngi la ju don ha kita ki jingïateh ktien kiba ngi la ïohi, ngi la ïohsngew. Hooid, ka dei kaba shisha kata. आप शायद सवाल पूछ सकते हैं कि ये पास्टर क्यों ऐसा प्रश्न वो पूछ रहा है, क्योंकि ये सचमुच हकीकत है। Hynrei phi, ka long kumne, ha kaba kynja mynsiem pat nga lah ban kylli biang kine ki jingkylli. Ka jingkylli kaba nyngkong eh kaba ka long ba ngin kylli ka long kumno, lane ha kano ka khyllipmat ba la pynïateh ktien ïa phi bad U Trai Jisu pat? Kata ka dei ka jingkylli keiñ. Namar balei? Kumba ngi ong mynta ka long ba suk ïa ki, namar ba ki la dep leh shisha. Hynrei ïa bun pat de na pdeng jong ngi kiba ngi sngew ka jingleit lane ngi sngew ka jinglong Khristan jong ngi ka long namar ba ngi leit jingïaseng man ka sngi U Blei. Ngi sngew ba ngi la biang kumta, hynrei haba la kylli pat mynta, ka long kumba ngi, nga ha kane ka khyllipmat nga kwah ban pynïalam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngin sngewthuh shai kdar ïa ka jingim Khristan jong ngi kaba shisha. Ba mynno, ha kano ka khyllipmat, ha kano ka por ba phi la ïateh ktien bad U Trai Jisu? तो मैं ये सवाल इनसे इस कारण या आपसे इस कारण से पूछा ताकि आप समझे और जाने कि मसीहा बनना, इसका मतलब ये नहीं कि आपका नाम या आप जुड़े हुए किसी कलीसिया से या फिर आपके माता पिता वो ईसाई है, लेकिन आप ईसाई बनते उसी पल, उसी समय जब आप मसीहा को एक व्यक्तिगत के रूप में, उद्धारकर्ता के रूप में उसको अपनाते, वही वो दिन है जब आपका सगाई होता है। Kumno ngin poi shaduh kane ka jingïateh ktien bad U Jisu? और किस तौर से हम इस मंच पर पहुंचते कि हमें किसी या मसीहा के साथ सगाई बांध चुके हैं? Ka jingsdang ka dei ka jingïeit, kumba ngi la kylli mynne ïa ki arngut, ki ong ba ngi ïaieit iwei iwei, ngi ïaieit haduh katta katta. Bad ka jingsdang jong kane ka poi, ka wan shaduh sha kane ka jingïateh ktien bad hadien ka jingïathoh ka long namar ka jingïeit jong ki iwei iwei. अगर हम इन दोनों से हम पूछते कैसे करके आप आज के दिन तक पहुंचे जबकि आपका सगाई हुआ, कि वो एक दूसरे से यही सवाल जवाब वो देंगे कि हमारा शुरुआत हुआ प्रेम से। Nga kwah ban kylli biang ïa ka balang baroh kawei. Hato ngi ïeit ïa U Jisu ne em? कलीसिया के हर एक सदस्य को पूछना चाहता हूं कि आप सचमुच परमेश्वर यीशु मसीह से प्रेम रखते हैं? Hato ngi la ïoh mad ïa kata ka jingïeit jong u ha ka jingim jong ngi? क्या हम परमेश्वर यीशु मसीह के अद्भुत प्रेम को अनुभव किया अपने दिलों में? Ka ktien jong U Blei ka ong, shithi jong u Ïoannis ka lynnong, ka shithi kaba nyngkong, lynnong kaba 4, dkhot kaba 9, 19 ka ong kumne. Ngi ïeit ma ngi ïa u. Balei ngi ïeit ma ngi ïa u? Naba u la ïeit shuwa ïa ngi. Haleluya. Ym dei ba ngi shu ïeit ma ngi ïa u, hynrei u la ïeit shuwa ïa ngi. Na kata ka daw ngi lah ban poi sha kata ka jingïateh ktien namar u la ïeit shuwa ïa phi bad ïa nga. Amen. Haleluya. पहला यूहन्ना 4:19 इस प्रकार कहता है कि हम इसलिए प्रेम करते हैं, हम किस लिए उससे प्रेम करते हैं, किस लिए मसीहा से प्रेम करते हैं? क्योंकि उन्होंने हमें पहले से ही प्रेम किया है। हम मसीहा से प्रेम कर सकते हैं क्योंकि मसीहा खुद हमसे पहले प्रेम किया है, इसीलिए हम उससे हम प्रेम करते हैं। Hato phi la ïoh mad ïa kane ka jingïeit ka jong u ha ka jingim jong phi? अभी सवाल होता है, क्या आपने इस प्रेम को अनुभव किया अपने जीवन में? Hato ngi la ïoh mad ïa kata ka jingïeit jong u ha ka jingim ka jong ngi? क्या परमेश्वर के उस अद्भुत प्रेम को हमने अनुभव किया अपने जीवन में? Kaei kane ka jingïeit? ये प्रेम कैसा है? Haba ngi dang long kiba la jot bad kiba pop, ki bym don jingkyrmen, ki bym long kiba bit ne don hok ban ïoh ïa ka jingïeit, ïa ka jingmap ka jong u, U Jisu u la wan bad u la tyrwa ïa lade sha ngi. जब हम पाप के गुलाम बन चुके, पाप में डूबे हुए थे, मसीहा उसी समय पे वो आया और हमसे प्रेम की वो हाथ बढ़ाया। Bad u la, ha kata ka jingtyrwa jong u sha ngi, u la khot ïa ngi sha ka jingïadei kaba jan haduh katta katta, bad ka jingïadei kaba ym dkut shuh lano lano ruh, kaba neh sha bymjukut. और जब उस समय पे उन्होंने अपना प्रेम के हाथ बढ़ाया और वो हमें खींच रहा है उस संबंध में, तहाँ वो संबंध जो हम कभी भी एक दूसरे से नहीं बिछड़ेंगे। Nga kwah ban kylli ïa phi, Marshal. मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मार्शल। Hato ka shu long automatic kane ka jingïakynduh jong phi ne phi da tyrwa ne sha i Surpassing Grace? आप किस प्रकार से एक दूसरे से मिले, या फिर आप खुद अपने आप से चाहने लगे उनको? Kumno? I tyrwa ïa lade sha i Surpassing Grace. हम सुनते हैं उनकी जवाब है कि वो अपने आप से उन्होंने सरपासिंग ग्रेस को मांगा, चाहा, चाहने लगा। Ngin ym lah shuh ban mutdur ïa ka jubab jong i Surpassing Grace namar i la ïeng ha kane ka por, la ïateh ktien, te na kata ka daw ngi la mut beit ba ka dei hooid kata ka jingjubab ka jong i. और इस कन्या की ओर की जवाब भी हम, जैसा कि हमने पहले सुना है कि वो भी अपने आप को मान लिया है, ये चाहने लगा है मार्शल से। Ha kaba kynja mynsiem, haba ngi phai pat sha lade, mynba ngi dang long kiba pop, kiba ym don jingkyrmen ha kane ka, ym don ba ibha ïa ngi, ym don ba itynnad ïa ngi, ngi dap da ka pop shirynïeng ha ka jingim jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ha ka por ka aïom kaba biang tam U Jisu u la wan, u la ïap halor ka diengphna, u la shah ka jingïap kaba ima haduh katta katta, ban ong sha ngi ba nga ïeit palat ïa phi. Phim donkam ban long kumne kumjuh, hynrei phi lah ban ïoh ka jingim bymjukut, phi lah ban ïoh ka jingkmen bad ka jingsuk, bad ngan ïateh ktien bad phi ha kane ka sngi. आत्मिक तौर पे इस नमूना को हम देख सकते हैं कि जब हम पाप में घिरे हुए थे, पाप के गुलाम, पाप की बंदी थे, शैतान की गुलाम थे, मसीहा उसी समय पे वो आया, अपने प्रेम के हाथ बढ़ाया, हमसे चाहने लगा। और इसी कारण, क्योंकि हमने इस अद्भुत प्रेम को महसूस किया, हम भी मसीहा की दास और दासनी बन गए हैं। और इसी कारण ये रिश्ता जो होगा, जीवन भर के लिए, अनंत काल तक बना रहेगा। Hato ngi dang lah ban kyntait ïa kane ka jingtyrwa jong U Jisu ha ka jingim jong ngi? क्या परमेश्वर की इस भेंट, मसीहा की इस भेंट, प्रेम की भेंट, क्या हम उसको हम इनकार कर सकते हैं? Hato ngi dang lah ban kyntait ïa ka jingïeit ka jong u na ka bynta jong phi bad jong nga? Hato ngi dang lah ne em? Ka jingkylli kaba khraw kaba ngi hap ban kylli lade mynta ka sngi. Hato ngi lah ne em ban kyntait ïa ka jingïeit ka jong U Trai Jisu? और ये सवाल जो पैदा होता है आज के दिन, क्या परमेश्वर की इस अद्भुत प्रेम को, क्या हम इसे हम ठुकरा सकते हैं? Em, da lei lei ngin ym lah ban kyntait ïa ka jingïeit jong U Trai Jisu kaba u la ïeit palat ïa ngi haduh katta katta, ba u la aiti la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga bad jong phi, khnang ba ngi ngin long kata ka nongleit kurim ka jong u, ba ynda kata ka sngi ka ïa ka poi, ba ngin don ha kata ka jingïashong kurim kaba don burom tam, ym dei tang ha kane ka pyrthei, hynrei ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ba U Jisu u lei u nongleit kurim, ka balang ma nga ma phi ngin long kata ka nongleit kurim kaba la pynkhreh bha ïa lade. इस सवाल का जवाब होता है ना, हम कभी भी इनकार नहीं कर सकते परमेश्वर की इस अद्भुत प्रेम को, इस अद्भुत गहराई प्रेम को, क्योंकि हम जब परमेश्वर ने अपना प्रेम हमसे प्रकट किया, वो हमने चाहे, हम भी उससे हम चाहने लगे और हम भी उनके साथ और गहराई रिश्ता में हम चलने चाहते हैं। उस दिन तक, उस पल तक, जब परमेश्वर आएगा सारा कलीसिया को लेने के लिए, ताकि जहाँ पे मेमना की शादी होगा और हम सब लोग भी हिस्सेदार होंगे। Na ka bynta kito baroh kiba la ong ïa U Trai Jisu, hooid Trai Jisu, nga pdiang ïa me kum U Trai bad Nongpynim jong nga ha ka jingim ka jong nga. Trai Jisu wan, nga pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong me ha ka jingim ka jong nga. Na ka bynta jong ki, ainguh ïa U Blei. Bad na ka bynta jong ki, ka ktien jong U Blei ka ong ba u la pynshisha da kaba u ai ïa ka synjat kaba long ha ka dak jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. उन सभी लोगों ने जिन्होंने जवाब दिया और हाँ कहा है, परमेश्वर अपनी तौर से एक सगाई के एक चिन्ह दे चुका है और वो है पवित्र आत्मा की छाप। Ephesus lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 13 bad 14, ngin pule. इफिसियों 1:13 और 14 इस प्रकार कहता है, Ha u ma phi ruh, haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jingshisha, ka gospel ka jingpynim jong phi, ha uba haba phi la ngeit ruh, la shon shap ïa phi da u Mynsiem ka jingkular, uba long ka synjat ka bynta jong ngi haduh ka jingsiewspah ka bynta jong u hi, khnang ïa kaban ïoh ïaroh ïa ka burom ka jong u. Haleluya. वचन इस प्रकार कहता है, इफिसियों 1:13 और 14, और उसी में तुम पर भी, जब तुमने सत्य के वचन सुना, जो तुम्हारा उद्धार की सुसमाचार है, और जिस पर तुमने विश्वास किया, प्रतिज्ञा की हुई पवित्र आत्मा की छाप लगाई, पवित्र आत्मा की छाप लगाई हुई है। 14, वो उसकी मोल लिए हुए की छुटकारा के लिए तो हमारे मीरास की बनाया बयान है कि उसी की महिमा की स्तुति हो। Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Haba U Blei u pynïasyriem ïa ka jingïadei jong u ha ka jingïadei jong shi tnga, u don ka khubor kaban ai sha ngi. जब परमेश्वर अपना रिश्ता एक पति पत्नी के रिश्ता के साथ तुलना करता है, उनके पास एक विशेष संदेश है जो वो देने चाहता है। Namar ba ngi long tang ki briew, ngi duna palat ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ngi duna ka jingstad, na kata ruh u wanrah ïa kum kane ka jingïateh ktien ba kan long ka jinghikai lang ïa ngi lang baroh. क्योंकि हम आदमी होते हुए हमारा सोच विचार और समझ बहुत ही कम है, इसलिए उन्होंने एक मामूली सी रूप में वो अपना प्रेम को वो बताने चाहता है इस पति पत्नी रिश्ता के द्वारा। Ka jingpdiang jong ngi ïa kata ka jingïateh ktien bad U Jisu ka long ha kata ka sngi, kata ka khyllipmat kaba ngi ong, Trai Jisu, wan ha ka dohnud jong nga, rung ha ka dohnud jong nga, shong hapoh ka dohnud jong nga, long ma me U Trai U Nongpynim jong nga. Naduh kata ka khyllipmat, naduh kata ka sngi, ka ktien jong U Blei ka ong ba la ïateh ktien bad U Trai Jisu. और एक विश्वासी की सगाई कब होता है? जब हम सुसमाचार के संदेश को सुनते हैं और हम अपनाते हैं और मसीहा को उद्धारकर्ता के रूप में अपनाते हैं, तभी उसी दिन, उसी पल से हमारा सगाई हुआ मसीहा के साथ। Bad hadien ba la dep ïateh ktien, u ai ïa ngi U Mynsiem Bakhuid jong u, uba long ka dak, kumba long katu ka sathi mynta ngi ïohi, kaba long ka dak ban pynshisha ba ngi la ïateh ktien shisha bad U Trai Jisu. और एक चिन्ह के रूप में जिस प्रकार ये दोनों नौजवान एक दूसरे को अंगूठी दिया, एक बयान के तौर पे मसीहा भी हमारा साथ इस बयान को बनाने के लिए, स्थापित करने के लिए उन्होंने पवित्र आत्मा की भेंट दिया है। Kumba i Marshall bad i Surpassing Grace ha kane ka sngi ba la ïateh ktien, ki ap khmih lynti ïa kata ka sngi. Ki ap khmih lynti ïa kata ka sngi, ka jingkyntiew kurim kaba don burom. Kumta ma ngi ruh kiba la pdiang ïa U Trai Jisu, ba la ïateh ktien bad u, ngin ïai ap khmih ïa kata ka sngi. Kata ka sngi kaba khraw tam ha ka jingim jong ngi, ha kaba kan don kata ka jingkhawai shongkurim jong U Khun Langbrot uba long U Jisu Khrist bad ka balang. Haleluya. जिस प्रकार इन दोनों नौजवान की सगाई हुआ, वो अब से लेते हुए बेसब्री से इंतजार करेंगे उस दिन के लिए जब उनका सगाई होगा। इसी तरह आप और हम जो कलीसिया की सदस्य है, सिर्फ आप और हम ही नहीं बल्कि हर एक व्यक्ति जिन्होंने मसीहा को उद्धारकर्ता के रूप में अपनाया, वो बेसब्री से वो इंतजार करे उस दिन जब उनकी शादी होगा, उस दिन जब मसीह आएगा बादलों में अपनी कलीसिया को लेने के लिए। Ki bun ki bynta kiba hap kren ngam ïaid kham stet khyndiat namar ka jingpynkylla ktien ruh ka don. समय के कारण हम जल्दी से हम जाएंगे। Ngin ïohi ïa kane ha ka jingithuhpaw jong u Ïoannis, u ïohi haba u don hapoh dewlynnong Patmos, u ïohi ïa kata, Jingpynpaw 19 lynnong, 7 bad 8, u ïohi ïa kata. To ngin ïa kmen bad ngin ïa shad, ka dkhot ba 7. To ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen bad to ngin ïa ai burom ha u, naba ka jingshongkurim u Khun Langbrot ka la jia bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Te la ai ha ka ïa ba kan ïoh kup da ka jaiñ linen bani bakhuid batynshain, namar kata ka jaiñ linen bani ka long keiñ ka jingleh hok jong ki riewkhuid. Haleluya. प्रेरित यूहन्ना जब वो दीप में उसको ठहराया गया था, वो इस प्रकार कहता है, प्रकाशित वाक्य 19:7 और 8 में, "आओ हम आनंदित और मगन हो और उसकी स्तुति करें, क्योंकि मेमना की ब्याह आ पहुंचा है और उसकी पत्नी ने अपने आप को तैयार कर लिया है।" 8, "और उसको शुद्ध और चमकदार महीन मलमल पहनने की अधिकार दिया गया, क्योंकि उस महीन मलमल की अर्थ पवित्र लोगों की धर्म की काम है।" Ha ka bynta jong ki rukom jong ki Jiw, ha ka jingpoi, ban poi shaduh kata ka jingïathoh shongkurim, don lai bynta. यहूदी जाति जब उनका शादी होता है, वो तीन ठो कदम है, तीन ठो स्थान है जो अपने आप को तैयार करते हैं। Kaba nyngkong ngi la ïohi mynta ka jingïateh ktien. जैसा कि शुरुआत में अभी हम देखें, वो सगाई होता है उनका। Kaba ar ka long ba katto katne por kan sa don kata ka por kaba u nongleit kurim, lehse ngi lah ban ai nuksa u marshal, ei ba, ei marshal Mylliem Ngap, in sa leit ban shaw noh. Bad kita ki paralok shynrang jong i kin leit, nangta pat de kin sa leit shaw ïa i Surpassing Grace, ba i Surpassing Grace in sa tip ïa kata ka por ba in sa leit shaw. Bad ka lah ban long ha kano kano ka por. Kam nym don than ka por ba la batai, hynrei kan sa don ka por, nangta daw i Surpassing Grace barabor i pynkhreh ïa lade, i pynbiang ïa lade. Bad kan sa don ka por ba ki baroh arngut kin sa leit sha ka ïing jong u kpa jong i marshal, bad hangta kan sa don kata ka jingkhawai shongkurim, bad yn sa poi shaduh ka jingkyntiew kurim ïa ki baroh arngut. यहूदी जाति में तीन तरह की एक चरण होता है। सबसे पहला तो सगाई होता है नौजवान के बीच। दूसरा चरण जो इस प्रकार है कि जब इनकी सगाई हो चुका है कि तो दूल्हा अपने दोस्तों के साथ, अपने बारातियों के साथ वो जाता है, अपनी पत्नी, होने वाला पत्नी के घर में जाके उनका पत्नी को वो ले आता है। और ये दूसरे तौर से ये पत्नी उस समय तक, ये उस पल की, उस समय आने की पहले वो अपने आप, अपने दोस्तों के साथ अपने आप को तैयार करती है, नए नए अच्छे से अच्छे वस्त्र को तैयार करती है, ताकि उस दिन के लिए वो उसका पूरा वस्त्र में वो एकदम बिना कोई दागी, बिना कोई चिन्ह की, बिना कोई कमी की वो पेश आ सकता है अपने होने वाला दूल्हा के सामने। Namar ka por ngim lah ban ai shibun ki dkhot hangne, hynrei to tip tang kane kawei, ki don lai bynta, kaba nyngkong ka jingïateh ktien, kaba ar ka jingleit shaw ïa ka nongleit kurim, bad kaba lai ka dei ka jingïashongkurim hi ha ka ïing jong u kpa. तीन प्रकार की होता है समय के कारण। सबसे पहले सगाई होता है, दूसरा जो है बाराती जाता है पत्नी को ले आने के लिए, और तीसरा जो होता है शादी या विवाह होता है। Ka mut aïu ïa ngi mynta kane? अभी किस प्रकार से हमसे तुलना करता है? Ka mut aïu ïa ngi mynta kane? Kaba nyngkong ka long ka jingïateh ktien, ka mut ka jingpdiang jong ngi ïa U Trai Jisu Khrist. सबसे पहले मसीह को अपनाना उद्धारकर्ता के रूप में। Ka jingpdiang jong ngi ïa U Trai Jisu Khrist. मसीह को अपनाना उद्धारकर्ता के रूप में। Kaba ar ka jingleit shaw noh u nongleit kurim, ka mut kata kaba ngi ong ka jingrong noh, ka rapture, kan wan kata ka rapture, ka jingwan shaw u Jisu Khrist ïa ka nongleit kurim kaba long ka balang. दूसरा जो है, जो बाराती या मसीहा अपनी देवदूतों के साथ आता है कलीसिया को ले जाने के लिए। Bad kaba lai ka dei ka jingkhawai shongkurim ha bneng. और तीसरा जो है, ये जो शादी या विवाह होता है स्वर्ग में। Amen. Amen. Te hynrei ngi mynta ïa ka sienjam kaba nyngkong, bun na pdeng jong ngi kiba la pdiang ïa U Trai Jisu, kito ki bym pat pdiang ïa U Trai Jisu, lane kito ki bym pat ïateh ktien, nga kyrpad ïa phi ha kane ka sngi da sngewthuh bha ïa kane. Lada phim pat pdiang ïa U Trai Jisu, pdiang ïa U Trai Jisu kane ka sngi. Amen. हम में से शायद बहुत जन मसीह को अपना चुके हैं, लेकिन विशेषकर से उन सब दर्शक के लिए जो मसीहा को उद्धारकर्ता के रूप में नहीं अपनाया है, कृपया करके आप अपना लिए मसीहा को। Kata kaba nyngkong, la dep pyndep ha ka jingim jong ngi. Kito kiba la pdiang ïa U Trai Jisu la pyndep. पहला स्थान जो है, जो हम महसूस कर चुके हैं अपने जीवन में, हमने जो मसीहा को अपनाया। Kaba ar, la pyndep ne em? दूसरा कदम या चरण वो हो चुका है या नहीं? Ngi dang ïai ap ïa kata ka sngi ba U Jisu un wan shaw ïa ngi. Ha ki lyoh, ka ktien jong U Blei ka ong, ngin sa ïakynduh ïa U Jisu ha ki lyoh. Kata kam pat wan, kan sa wan. दूसरा चरण जो है, जो मसीह आएगा बदलों पे अपनी कलीसिया को लेने के लिए, वो अब तक नहीं हो चुका, लेकिन ये जरूर होगा। Bad kata ka sngi ka jingkhawai shongkurim kaba ka balang kan ïa shongkurim bad U Trai Jisu, kata kan sa wan. और उस दिन जब मसीहा कलीसिया के साथ विवाह होगा, उस दिन भी आने वाला है जो स्वर्ग में होने वाला है। Kata nga kren ha kaei ba kynja mynsiem. यह है जो आत्मिक तौर से मैं आपसे बातें कर रहा हूँ। Hynrei kaban sa long kan sa jia shisha pat. जो होने वाला है, जरूर होगा। Te ha kane ka khyllipmat mynta i Marshall Mylliemngap bad i Surpassing Grace Ïangshai i dang don ha kata ka bynta kaba i la dep ïa ka jingïateh ktien, in dang ïai ap pat de ïa kata ka sngi jong ka jingkhawai shongkurim lane kata ka sngi ba kin ïa shongkurim ha ka jingkyntiew kurim kaba don burom. और इसी प्रकार मार्शल और सरपासिंग ग्रेस भी वो इंतजार कर रही है उस दिन के लिए जब उनका शादी या विवाह होगा। Te ha kum kane ka por, ha kum kane ka por kaba ngi dang ïai ap, kaei kaba ngi dei ban leh? और जबकि हम इंतजार कर रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए? Kaei kaba ma nga ma phi kum ki bangeit ngi dei ban leh ban ap ïa kata ka sngi jong ka jingwan shaw ka jong U Jisu ïa ngi ban leit sha kata ka jingkhawai shongkurim? आपको और हमें एक विश्वासी होते हुए जब हम इंतजार कर रहे हैं मसीहा की दोबारा आने में, हमें क्या करना चाहिए? Kane nga kren shaphang i Marshall bad i Surpassing Grace, kaba long ruh na ka bynta jong nga bad jong phi ki bangeit ha U Trai Jisu Khrist. हाँ, ये समाचार इन दोनों के साथ मिलता जुलता है, मार्शल और सरपासिंग ग्रेस, लेकिन साथों साथ आत्मिक तौर से भी हमसे भी ये जो मंगनी हुआ है, हमसे भी मिलता जुलता है। Kiba bun kiei kiei kiba phi hap ban leh. Kiba bun kiei kiei kiba phi hap ban leh, bad ma ngi ruh kiba bun kiei kiei ba ngi hap ban leh. जैसा कि ये दो नौजवान जब वो अपनी शादी के लिए इंतजार करें, बहुत कुछ उनको करना चाहिए। आत्मिक तौर पे भी आप और आप जो विश्वासी है, हमें बहुत कुछ करना चाहिए। Lada ngi batai hangne iwei pa iwei, ngin ym kut shuh, ngin ym ïoh bam shuh shibit ruh. Namar ka jrong haduh katta katta. अगर इस विषय में हम बातें करें, ये बहुत लंबा है, इसको खत्म नहीं कर पाएंगे। Hynrei nga jied tang san tylli hangne kiei kiei kiba ngi dei ban leh. लेकिन मैंने पांच चरण चुना हुआ है, जिसे हमें आवश्यक है कि हमें करना चाहिए। Kaba nyngkong duh ka dei ka jingkhmih lynti bad ka jingkyrmen. सबसे पहला है प्रत्याशा या तो फिर आशा रखना। Mynta phi ap khmih lynti ym dei ïa kata ka sngi pat, lano kano la dep kane, sa kaei pat, sa kata ka sngi phi ap khmih lynti bad phi ïai kyrmen ïa kata ka sngi. जैसे ये दो नौजवान वो आशा रख रहे नई उमंग से कि उस दिन आएगा जब उनका शादी होगा। Bad nga ngeit skhem kine baroh ngut da ka jingkmen kin ïa pyrkhat ïa ki kam ki jam, kin ïa pyrkhat ïa kiei kiei, ngin ïa leh kumno, ngin ïa leh kumno, kaei ba dei ban leh, kaei ba ym dei ban leh, ki ïa pyrkhat ïa kata. और इसी प्रकार ये नौजवान भी वो बेसब्री आनंद से वो सोच रहे हैं, बहुत ही विचारों में वो डूबे हुए हैं कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। Kumno shaphang jong ngi ki bangeit pat, haba ngi ap khmih lynti ïa kata, bad ka ngi kyrmen ïa kata ka jingïakynduh jong ngi bad U Trai Jisu Khrist ba long nongleit kurim jong ngi, kumno ngi leh pat? Hato ngi long busy lane ngi long bun kam ha kiei kiei jong kane ka pyrthei, ne ngi bun kam ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kata ban ïakynduh ïa U Trai Jisu, ba ngin long kiba long ready? Ba U Jisu un ong, wow, kane ka dei ka nongleit kurim ka jong nga ba la pynkhreh. Kaei ka jingkylli lane kaei ka jubab jong nga bad jong phi kan long? तो जब भी हम इंतजार कर रहे हैं कि आप और हमारा जवाब किस प्रकार का है, कि क्या हम आत्मिक तौर से अपने आप को व्यस्त रख रहे हैं, सांसारिक चीजों से भूल रहे हैं कि हमारा भी आत्मिक आवश्यकता है जो हमें अपने आप को तैयार कर रहे हैं। मसीहा क्या उस दिन जब आएगा, क्या मसीहा हमें देखे कि ये हमारा दुल्हन है जो बिना दाग या बिना पाप की छाया उनका जीवन में? Lane na pdeng jong ngi, hato ngi lah ne ban ong kumba ong hangne hapoh ka Jingpynpaw 22 lynnong dkhot kaba 20, uta uba phla ïa kine kiei kiei ruh u ong, shisha nga wan kloi. Amen. To wan kloi Trai Jisu. Ngi lah ne ban ong kumta, to wan kloi Trai Jisu. Lada ngim pat pynkhreh ïa lade, lada ngim bun kam, ngi lyngngai bad kane ka pyrthei, ka eh ban ong kumta. क्या हम इस लिखी हुई प्रकाशित वाक्य 22:20 में जैसा लिखा है, क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि जो इन बातों की गवाही देता है, वो ये कहता है कि हाँ, शीघ्र आने वाला हूँ। आमीन। हे प्रभु यीशु, क्या हमारा भी गवाही ऐसा ही होगा? Nga ngeit skhem na ngin sheptieng ban ong kumta. हम जानते हैं कि हमें डर लगता है इन सब शब्दों को अंगीकार करने के लिए। Ka dohnud jong ngi kam beit. Lada kata ngi dang ïa man shu ong noh, ngim long shisha bad U Trai Jisu, ngi dang peit shawei shawei. Marshal, nga ngeit skhem naduh kane ka sngi kiwei kiwei kim phalang shuh ïa phi. Ym dei? Tang i Surpassing Grace, ka sngi jong phi, ka miet ka jong phi, na dong sha dong, pyrkhat synñia bad sngi tang na bynta jong i beit. Hynrei bun na pdeng jong ngi pat, nga sngewsih ban ong ba ma ngi baroh, nga kynthup lang ïa lade, Ïa uta uba ngi ïeit tam lane ïa uta uba la ïeit tam ïa ngi. Ba ngi la ïateh ktien. Ap ïa kata ka sngi ka jingkyntiew kurim, ngi dang ïa peit shawei shawei. Ngi dang ïa peit khmat shawei shawei, ngi itynnad ki rongphong jong kane ka pyrthei. Ki jingpynthame, ki jingsuitan, ki jingpynshoi jong u, ki dang itynnad palat ïa ngi ban ïa uta uba ïeit ïa ngi, uta uba la ïap na bynta jong ngi. Bad ngim nud nud ban ong, to wan Trai Jisu, ngim nud nud ban ong, ap Trai Jisu ngam pat biang. Ap Trai Jisu nga dang, nga kane, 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 kane nga hap leh. Trai Jisu, nga hap kylla nga mut kine, kine, kine. Ngam pat biang Trai Jisu. Wat pat wan mynta. Lada me wan, ngan sa shah ïehnoh. Bun na pdeng jong ngi lehse lada ngi long kumta, kane ka long ka sngi kaba ngi hap ban kylla kaba mut. Kane ka long ka sngi kaba ngi hap ban peit thymmai ka jingim jong ngi. Namar ka dei kaba donkam haduh katta katta ba ngin long kiba la pynkhreh. Amen. दुख की बात है, कलीसिया में ऐसा नहीं है। विश्वासी जो है, वह अपनी अपनी कामों में डूबे हुए, सांसारिक चीजों से डूबे हैं। मसीहा के साथ तो समय नहीं बिताते, मसीहा के साथ समय नहीं निकालते हैं। और दुख की बात अगर हो चुका है, जैसा ये लेखक ने लिखा है, प्रकाशित वाक्य 22, हाँ, जल्दी आ जा मसीहा। क्या बहुत सा विश्वासी जो है, इस तरह वो नहीं कह पाएंगे, क्योंकि वो अपना जीवन वो तैयार नहीं है, अपने हृदय, अपनी चाहत परमेश्वर से दूर ही है। वो अपनी मनमानी करते, जिद्दी करते, परमेश्वर की राहों से वो भटक गए हैं। परमेश्वर की संदेश हमारे लिए आज का दिन यही है कि हम अपने आप को तैयार करें, अपने आप को बदल डालें, अपनी चाल चलन को बदल डालें, ताकि मसीहा के उस आने वाला दिन के लिए हम तैयार रहें। Kumno i Marshal in sngew lada ma i naduh mynta ka sngi i la leit ban peit ka suit ïa lade, i la jied ki juti ban phong, ka sopti, ka shirt kaba biang, u tie uba biang, nadong sha dong la pynkhreh lut, nadong sha dong i la pynkhreh lut ki jingdonkam jong i baroh. Bad la jan sdang katto katne ban poi sha kata ka jingkyntiew kurim. Ynda kylli Surpassing Grace, nangta phi la dep lut. Ka sopti phi la dep? Em. Ha? La sdang katne, dang lah shuh pyndep. Tip shuh. Ha, ym da pyrwa than. Ha? Ym da khuslai than. I kumba i khuslai. Em phi nga, mynta nga dang bun kam ap, nga hap leit shuwa shata, nga hap leit shata, nga hap leit shata. I Marshal in sngew kumno? Bapli ngin sngewsih dei, ngin sngew pangnud namar jong i Marshal ma ngi baroh. Kumno i Marshal la pynkhreh kane kane, hynrei i Grace lyngngai, i Surpassing Grace lyngngai, la ka jong ka jingim dang bun kam, ha, shatu, shatu, ha. Ka long kaei kaba bym sngewtynnad haduh katta katta. Hynrei kaba sngewsih ka long ba bun na pdeng jong ngi pat ngi leh kumta. Ngi leh shisha kumta. Ngim pynkhreh ïa lade ïa ka jingwan jong U Trai Jisu ban ïashem bad ngi. अब सोचिए, मार्शल जो है, जो दूल्हा के ग्रुप है, वो अपनी शादी के लिए वो इंतजार कर रहा है, अपने आप को तैयार करके रख रहा है, नए नए कपड़े खरीद रहा है, जूता खरीदा, सूटों खरीदा, टाई खरीद के लाया। और जब अपने होने वाला पत्नी से या वो पूछ रहा है कि तूने क्या सिलवाया, अपने कपड़े कुछ सिलवाया? और वो कह रहा है, जवाब देता है कि नहीं, मैं व्यस्त हो गया अपने कामों से, मैं समय नहीं मिला। अभी सोचिए, मार्शल कैसा वो सोचेगा कि ये मेरा होने वाला, ये मेरा मंगेतर होने वाला पत्नी जो है, वो अपनी इस शादी में वो दिलचस्प नहीं दे रही, शादी के लिए वो तैयार नहीं कर रही है। दुख की बात है, आप और हम भी जो ईसाई है, हम इसी पुरुष की रूप है। हम अपने अपने कामों में व्यस्त है, समय नहीं है हमारा पास, व्यस्त हो गया। लेकिन मसीहा के लिए, उस शादी के लिए हम अपने आप को तैयार नहीं करके रख रहे। Kaba ar. दूसरा, Ka jingpynkhreh bad ka jingsan ba kynja mynsiem. आत्मिक तौर पे तैयारी और विकास। Ba phin kham sngewthuh ngan ong da ka phareng, spiritual preparation and growth. आत्मिक तौर पे तैयारी करना और विकास। Kine baroh arngut ki dei kiba la pdiang ïa U Trai Jisu, kiba la ïaid bad U Trai Jisu, nga ngeit skhem ba baroh arngut ki don ka jingthrang ban pynsngewbha ïa U Blei ha ka jingim jong phi. Ym dei? ये दो नौजवान मसीह को अपनाए हुए परमेश्वर की राहों में चलता है और उनके पास मैं आशा रखता हूँ, यही चाहत है परमेश्वर को प्रसन्न करने के लिए। Bad phim kwah ba iwei na pdeng jong phi ba kin ïaleh kam kai bad ka jingim ba kynja mynsiem jong phi. और वो नहीं चाहते कि एक दूसरे से वो धोखेबाजी करे अपनी आत्मिक जीवन में। Te kane ka khyllipmat lane ha ine i por iba phi ïai ap ïa kata ka sngi ba phin poi shaduh kata ka jingkyntiew kurim kaba don burom, nga kyntu ïa phi ba phin ïasyllok, ba phin ïakren, khamtam bad kito kiba la ïaid ha shuwa jong phi, kiba la ïaid, ha, ïa kane ka lynti jong ka family life ban ong noh. Leit ban ïakren bad ki, leit ban wad jingmut na ki, kumno phi long, kumno phi leh, khamtam, ha, lehse don ki nongïalam na ngi, ki bahaïing bahasem kiba phi i, ba phi kwah ban bud ïa ka nuksa jong ki, leit ban ïasyllok bad ki. मैं इन दो नौजवान से, क्योंकि इस राह पे वो चलने, शादी विवाह की राह में चलने वाले, इनसे मैं कहता हूँ कि वो जाके वो सलाह ले उन सब व्यक्तियों से, कलीसिया के अधिकारी से या फिर कोई रिश्तेदार से, जिनको वो पसंद है, किस प्रकार से वो अपनी शादी विवाह चलाने के लिए, ताकि वो अपने आप को तैयार करके रखे इस मोड़ तक, इस मंच तक पहुंचने के पहले। Ka bha ba phi ïoh jinghikai na ka jingïaid lynti jong kiwei, ïa kaban bakla da lade ïa lade, ba kan long ka consequence, lane ka jingmih kaba bym sngewtynnat, nang lah ba phi ïoh jinghikai na kiwei. ये बहुत ही अच्छी बात है, ये बेहतर है कि आप दूसरे लोगों के जीवन से आप शिक्षा पाए, इसके पहले कि आप खुद में खुद अनजाने में उस कदम में या उस स्थान तक आप पहुंचे। Nangta shuh shuh, hapdeng jong phi baroh arngut, long kiba kloi ban ïakren, ban ïadon kata ka jingïakren, ka jingphylliew jingmut, ha kiei kiei baroh, wat nym shu sngap, lada phi ïohi kano kano kaba i Sorpasing Grace i kum leh kano kano ka bym dei, i Marshal wat shu sngap. I Sorpasing Grace haba i Marshal i leh kano kano ka bym dei, wat nym sngap. Wat nym ïathuh khana, leh ïathuh khana shane shatai, kam long kaba bha. Hapdeng jong phi, ïakren, ïaphylliew jingmut, long khuid hapdeng jong phi. Shuwa ba phin poi kata ka sngi kaba khraw, naduh mynta develop ïa kata. Nang san ha kata ka jingïaphylliew jingmut, kata ka jingïakren. Wat la ka long kaba eh kano kano ruh, ka bha phi ïakren naduh mynta. तो मैं इन दोनों से सलाह देना चाहता हूँ कि वो अगर एक दूसरे की कमी दिखाई दी कि अपने जीवन में चुपचाप नहीं बैठना, लेकिन एक दूसरे से बातें करना, ताकि हम एक दूसरे को वो अपनी तौर से वो सुधर सके। Pynlut por ban pynkhreh ïa lade sha kata ka jingaiti lut iwei iwei. Pyrkhat bha. Kan sa poi ka por kaba ma phi baroh ngut phin sa ïalong kawei. Kam dei shuh kumba ju ong mo, ka jong nga ne ka jong phi ka la dei ka jong lang. Te kum kita ki baroh sngewbha ban ïa pyrkhat bad ban nangta pat de pynkhreh ïa lade sha kata ka kyrdan ba phin sa poi pat. इन दोनों से भी मैं कहना चाहता हूँ कि एक दूसरे से सलाह दे, एक दूसरे को आगे बढ़ाए, और ऐसा ना हो कि जैसा कि शादी होने के पहले हमेशा होता है कि जो हमारा है, हमारा है, जो तुम्हारा है, तुम्हारा है। नहीं, शादी के बाद जो हमारा है, हम लोग दोनों का है। तो इसी कारण इस मंच तक पहुंचने के लिए, इस समझ तक पहुंचने के लिए एक दूसरे से बातें करना है, एक दूसरे के साथ समय बिताना है, प्रार्थना करना है। Kumno shaphang jong ngi kiba ngeit pat? Kane ka dei ka por kaba ngi hap ban rai ha ka jingim ka jong ngi ba ngin san ha kaba kynja mynsiem. Ka dei ka por kaba ngi hap ban ngam jylliew ha kata ka jingsngewthuh ïa kiei kiei ki jong U Blei. और आप और हम जो विश्वासी है, जब हम इंतजार करें परमेश्वर की दोबारा आने पे, हमारा लिए क्या है? हम अपने आप को तैयार करना है। हमारा लिए यह है कि हम अपने आप को मजबूत बनाएं, अपने आप को बढ़ाते परमेश्वर की आत्मिक तौर पर। Ka dei ka por kaba ngin pynkhlaiñ ïa la ka jong ka jingngeit ha U Trai Jisu. ये वो समय है जो अपने आप को हम समर्थी करें विश्वास में। Ka dei ka por kaba ngi pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi ba ngin ïaleit ban ïakynduh ïa U Trai Jisu. Ki dohnud jong ngi kiba khuid, ki dohnud jong ngi kiba la pynkhreh lypa ba ngin ïakynduh ïa U Trai Jisu. ये वो है समय जो हम अपने आप को हम तैयार करें, कोई पाप की छाया ना हो हम लोगों के जीवन पे, ताकि जब मसीह आए, वो हमें आसान से हम उनके साथ सहभागिता ले सकते हैं। Ha ki kyntien jong u Petros ha ka shithi jong u kaba nyngkong, dkhot kaba nyngkong, dkhot ba 13, ka ong kumne: Naba kumta, haba la panpoh noh ïa ki syngkai ka jingmut jong phi, to long kiba khan adkar, bad to phin ïai kyrmen janai ïa kata ka jingaiei ïa kaba yn wanlam ha phi ha ka jingpynpaw U Khrist Jisu. पितरुस इस पर ऐसा कहता है, पहला पितरुस 1:13 में, इस कारण अपनी अपनी बुद्धि कमर बांधकर और सचेत रहकर उस अनुग्रह की पूरी आशा रखो जो यीशु मसीह की प्रकट होने की समय तुम्हें मिलने वाला है। Nangta shuh shuh 2 Petros lynnong kaba 3 dkhot kaba 18 ka ong, hynrei to phin nang roi ha ka jingaiei bad ha ka jingtip ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ha u to yn long ka burom mynta ruh bad haduh ka sngi ka bymjukut. Amen. 2 पतरस 3:18 इस प्रकार कहता है, पर हमारा प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की अनुग्रह और पहचान में बढ़ते जाओ और उसी की महिमा अब भी हो और युगानुयुग होते रहे। आमीन। To ngin long kiba pynkhreh, to ngin long kiba khan adkar lane kiba ïaid adkar ha kane ka jingim ka jong ngi, namar ngim tip kaei ka jingim kaba ngi hap ban ïaid lyngba, kaei ka jingïakynduh kaba ngi hap ban ïaid ha ka jingim jong ngi. To ngin long kiba la pynkhreh ha kata kaba kynja mynsiem, ba ngin long, ngin rai, ba ngin san, ba ngin ym sah khlung sah, hynrei ba ngin san ha kata ka jingïadei jong ngi bad U Trai Jisu. और ऐसा उन्नति, जैसा इस पदों में लिखा है कि हम अपने प्रभु उद्धारकर्ता यीशु मसीह में की अनुग्रह और उनकी पहचान में आगे बढ़ते जाएं और समर्थी होते जाएं, ताकि हमारा विश्वास आने वाला दिनों में, आने वाला समय में वो दुर्बल ना हो जाए। Haleluya, kaba lai. तीसरा। Ngi la jan poi sha kaba jan kut hi, kaba lai mynta. Tei ïa ka nongrim kaba khlaiñ, tei ïa ka nongrim kaba khlaiñ. एक मजबूत नींव पर अपने विश्वास को बना के रखना। Ïa phi Marshall bad i Surpassing Grace, wat nym sngew ei, nga hap ban, kane ka dei ka sngi jong ki na kata ka daw. Ngi ong shi ong Marshall bad Surpassing Grace. Lehse wat nym shibit ïoh, lehse phi lah phohsniew mynta jong ki ruh kam lei lei, kam pher, phohsniew ki kiba bha. Te hynrei phi dei ban pynleit jingmut ha kaban ïatei ïa ka jingshaniah hapdeng jong phi. Naduh mynta, ong phi ka challenge, hadien ba phi la ïalong kawei, ka long kaba jur haduh katta katta. Namar phi hap ïashaniah iwei iwei. Phi hap ïashaniah iwei iwei. La long noh kum ka open book ma ki ong. Kum kata ka kot ba la plie. To ngin leit ban, ngin pynleit jingmut ba phin ïatei ïa kata ka jingïashaniah hapdeng jong phi. और बुरा मत मानना, क्योंकि हमेशा मैं उदाहरण के रूप में मार्शल और सरपासिंग ग्रेस के बारे में ले रहा हूं, क्योंकि आज उन का अनोखा दिन है और हम इनसे हम कहना चाहते हैं कि एक दूसरे पर भरोसा को और भी मजबूत करना, एक संबंध को मजबूत करना, ताकि आप खुली किताब की तरह बने रहे एक दूसरे के लिए। Lehse mynta hooid phin ym ïohi lut baroh ka jinglong jong i Surpassing Grace, i Surpassing Grace in ym pat ïohi lut ïa ka jinglong jong i Marshall. Hynrei hapdeng jong kita kat kiba phi ïohi iwei iwei, to phin ïa burom iwei iwei kata, to phin ïa long khuid mynsiem haduh katta. Nangta pat de lada ka don kano kano kaba phi ithut lane phim itynnad, ka bha ba naduh mynta ne phin ïa kren lypa, phin ïa don kata ka jingïasuk jingïakmen, namar ba wat nym mut re ban ong ba, ynda la ïa poi, ynda la ïa thoh ngin sa ïa pynbeit, em, kam long kumta. Kane ka dei ka por kaba phi hap ïa pynbeit noh. Lada dei ki jingkren kiba eh haduh katta katta ruh, ka bha ba ïa kren noh, ïa pynbeit noh. Wat nym ap haduh kata ka sngi ba kata ka sngi ka la dei ka sngi kaba no turning back ki ong. No turning back kata ka sngi. Amen. Te na kata ka daw long laitluid hapdeng jong phi baroh arngut. इसी कारण मैं इन दोनों को भी उपदेश देना चाहता हूँ कि वो एक दूसरे को करीब से जाने, एक दूसरे की बीती हुई जीवन के बारे में वो जाने, ताकि ऐसा कुछ ना हो, ऐसा कुछ घटना ना हो, जब आने वाला दिनों पे वो उनको अंदाजा आए, उनको मालूम पड़े और इनके रिश्ता को टूट पड़े। इसलिए समय एक दूसरे के साथ समय बिताना है, एक दूसरे से और भला बुरा को जानना है, ताकि एक दूसरे को हम समर्थन करें, क्योंकि अब तक शायद इन दोनों एक दूसरे की चाल चलन, एक दूसरे को चरित्र को नहीं पहचान चुके हैं, लेकिन अभी जब वो इंतजार कर रहे शादी के दिन के लिए, वो एक दूसरे को करीब से जानना है। Kane ka dkhot na ka bynta jong phi baroh arngut, 24 Proverb, 3 lynnong, 24, 3 ka dkhot bad 4 ka dkhot, to ngin pule. Da ka jingstad ba la tei ïa ka ïing, bad da ka jingshemphang la pynskhem, ba la pynskhem ïa ka, bad da ka jingtip ba la pyndap ïa ki kamra da ka spah ba kordor bad ba sngewbha baroh. 24 lynnong, dkhot kaba 3 bad 4, kynmaw bha ïa kata. नीति वचन 24:3 और 4 इस प्रकार कहता है, घर बुद्धि से बनता है और समझ के द्वारा स्थिर होता है। 4, ज्ञान के द्वारा कोठरियां सब प्रकार की बहुमूल्य और मनभावा वस्तुओं से भर जाती है। Na ka bynta jong ngi kiba ngeit pat, ka mut aïu kane ba ngin tei ïa la ka nongrim, lane ngin tei ïa ka nongrim kaba khlaiñ ha U Trai Jisu? Ngi donkam ban tei ïa la ka nongrim kaba long U Jisu Khrist, uba long hi ma u uta u mawsiang uba skhem, uba khlaiñ. Ngi donkam ban tei ïa la ka jong ka jingim ha u. और हम लोग विश्वासी के लिए, हमारा लिए संदेश क्या है कि हमें अपना विश्वास परमेश्वर यीशु मसीह पर बनाकर रखना चाहिए। परमेश्वर यीशु मसीह एक चट्टान है। अगर हमारा विश्वास लोगों की बातों में बना हुआ है तो वो स्थिर, मजबूत नहीं होगा, लेकिन हमारा संबंध, हमारा रिश्ता मसीह के साथ समर्थन होने चाहिए। Ka mut kumno kane? Ka mut ba ngim dei ban ïa khublei kti khyndiat ruh bad kane ka pyrthei. इसका मतलब ये भी है कि हम संसार से हम सहमत नहीं होने चाहिए, उनकी चाल चलन से। Ngi dei ban im ïa ka jingim ka jong ngi katkum ka nongrim ka ktien jong U Blei. Lada ka ktien jong U Blei ka ong kaba lieh, mut kaba lieh. हमें अपना जीवन ऐसा, इस प्रकार चलाना चाहिए कि परमेश्वर की वचन के अधीन होने चाहिए। अगर वचन कहता है कि ये साफ है तो ये साफ है। Lada ka ktien jong U Blei ka ong kaba ïong, kaba ïong. अगर वचन कहता है कि ये काला है, ये काला ही है। Lada ka ktien jong U Blei ka ong ka bamsap ka dei ka pop, ka bamsap ka dei ka pop. अगर वचन कहता है कि व्यभिचार करना वो बुरा है तो वो पाप ही है। Lada ka jinglorni ka long ka pop, ka jinglorni ka long ka pop. अगर लोगों की बातों में बहकना कि अगर वो बुरा है तो वो पाप ही है। Ka jingduwai ka long kaba donkam, ka jingduwai ka long kaba donkam. अगर प्रार्थना जरूरी है, वचन कहता है, तो प्रार्थना जरूरी है। Ngi dei ban long la ka nongrim ngi dei ban don. इसलिए हमारा बुनियाद जो है परमेश्वर के वचन पे ही बनाने चाहिए। Ngi dei ban pynkhlaiñ bad ban tei ïa ka la ka nongrim ha U Khrist Jisu. हमारा मजबूत मसीहा के वचनों पे बना होना चाहिए। 2 Petros ka lynnong kaba nyngkong, 5 bad 7, 5 haduh 7 ngan pule. Te namar kane hi ka daw phi ruh da ka jingleh minot baroh, to phin pynlang, to phin pynlang ha kata ka jingngeit jong phi ïa ka jingbha. Te ha kata ka jingbha ïa ka jingtip. Te ha kata ka jingtip ïa ka bor halor lade. Te ha kata ka bor halor lade ïa ka jingïaishah. Te ha kata ka jingïaishah ka jingriewblei. Te ha kata ka jingriewblei ïa ka jingïaieit para bangeit. Te ha kata ka jingïaieit para bangeit ka jingïeit. Ka jingïeit. 2 पतरस 1:5 से लेते हुए 7 इस प्रकार कहता है, और इसी कारण तुम सब प्रकार का यत्न करके अपना विश्वास पर सद्गुण, और सद्गुण पर समझ, और समझ पर संयम, और संयम पर धीरज, और धीरज पर भक्ति, और भक्ति पर भाईचारे के प्रति, और भाईचारे के प्रति पर प्रेम बढ़ते जाओ। To kaba saw, ngi poi sha kaba saw mynta. चौथा, Ka jingïaineh bad ka jingaiti lut. वफादारी और प्रतिबद्धता। Ka jingïaineh bad ka jingaiti lut. वफादारी और प्रतिबद्धता। Marshal bad Sarpasing Grace, phi dei ban pynpaw ïa ka jingïaineh bad ka jingïaiti lut iwei iwei. Martial और सरपासिंग ग्रेस एक दूसरे की ओर वो वफादारी को प्रकट करनी चाहिए। Ka mut kumno, ka mut ban long shisha bad ban ym peit shawei shuh. Da lei lei kata no, no, no. Ba phi baroh arngut, haba phi la ai ïa kane ka jutang kane ka sngi, ba haduh kata ka sngi phin long kiba khuid. Ka mut wat nym peit shuh shawei, long kiba ïaineh, long kiba aiti lut ha kata, long kiba shisha hapdeng jong phi. और इसका मतलब क्या है कि वो एक दूसरे से इतना वफादारी से बने रहे कि अगर कोई भी नजर आया इधर उधर, उस पर वो ना देखे हुए एक दूसरे को बढ़ाते जाए। Kumno shaphang jong ngi ki bangeit? हम लोग जो विश्वासी, हमारे लिए कैसा वो मिलता जुलता है? Kumba ong biang ïa phi mynne. जैसा कि पहले कह चुका, Ngi la pdiang ïa U Trai Jisu kum U Trai bad U Nongpynim jong ngi. हमने मसीहा उद्धारकर्ता के रूप में अपनाया। Hato ngi dang don sa kiwei pat ki blei, sa kiwei pat kiba ïeit nalor U Trai Jisu? क्या हम लोगों के जीवन में क्या और दूसरे देवता है यीशु मसीह को छोड़ते हुए? Em, ym don. नहीं होना चाहिए। Ngim dei ban don. नहीं होना चाहिए। Da lei lei ruh em. U Jisu u ong hi da lade u ong, kita kiba bud ïa u lada ki dang ïeit ïa kiei kiei, ïa kiwei kiwei pat, palat ban ïa u, kim pat dei kita ki synran jong u. मसीह खुद अपने शब्दों में ये कह रहा है कि अगर जो उनके पीछे चल रहे हैं चेले, अगर मसीह को छोड़कर दूसरे चीज से वो प्रेम करते हैं, वो काबिल नहीं है मसीहा की दास बनने के लिए। Amen. Amen. Ngi dei ban long kiba aiti lut, bad ngi dei ban long kiba ngin ym peit shuh shawei da lei lei ruh em, hynrei tang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. हमारा प्रेम और आदर, ध्यान संपूर्ण मन से मसीहा की तरफ होने चाहिए और दूसरी ओर पर हमें नजर भी नहीं लगाना चाहिए। Kaba khatduh. अंतिम। Bad kaba san. पांचवा। Ka jingangnud ban ïalong kawei. एकता की आशा। Kata ka dei ka jingangnud kaba khraw, khamtam jong i Marshal bad i Sarpasing Grace, ba lano kan poi kata ka sngi ba kin ïoh ban ai ki jutang kiba pura bad kiba thikna bha, ba ki kin ïalong ym ar hynrei kawei. और यही है वो चीज़ जो वो बेसब्री से वो इंतज़ार कर रहे हैं, कब वो एक बन जाएंगे या एक साथ वो रह पाएंगे। Ba ha kata ka sngi, da ka jinglaitluid, kin ïa sam ïa kiei kiei baroh jong ki, ba kin ïa long kawei. और कि उस दिन वो आएगा कि वो सब जो उन एक दूसरे का है, वो एक दूसरे से वो बांटेंगे। Katkum ka ktien jong U Blei ka ong kumne, Genesis 2:24. Namar kata keiñ u briew un ïehnoh noh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad la ka tnga, bad kin ïa long ruh kawei ka doh. इसी कारण उत्पत्ति 2:24 इस प्रकार कहता है कि इस कारण पुरुष अपने माता-पिता को छोड़कर अपनी पत्नी से मिला रहेगा और वे एक तन बने रहेंगे। Ngi lah ban ong kumne, namar kata keiñ u marshal un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad i surpassing grace, bad kin ïa long ruh kawei ka doh. हम इस प्रकार कह सकते हैं कि इसी कारण मार्शल अपने माता-पिता को छोड़ते हुए अपनी पति या ग्रेस के साथ बने रहेंगे और वो एक तन बने रहेंगे। Ka mut aïu shaphang jong nga bad jong phi kum ki bangeit pat? और ये कैसे बतलाता है आपके बारे में और हमारे बारे में जो विश्वासी है? Ka dei kata ka jingangnud bad ka jingthrang dik dik, ka jingthrang hir hir ba ngin lano ngin ïa don lang bad U Trai Jisu. वो है वो अंतरंग आशा या बेसब्री से इंतजार कि कब हम एक बन जाएंगे मसीहा के साथ। Don kiba ki briew la, don kiba shah kylli, ynda phi la poi sha bneng, ïano phin leit wad nyngkong? कोई ऐसा सवाल पूछता है, जब आप स्वर्ग में पहुंचेंगे, किसको जाकर आप खोजेंगे? Don kiba ong em ngin leit wad sha u David, don kiba ong, oh, ngin leit wad sha u Paul. Hynrei don pat kiba ong ngin leit wad sha uta uba ïeit jong nga, uta uba la ïap na bynta jong nga, uta uba la dung ka krung, uba la phong ïa ki pansngiat shah, U Jisu Khrist uba la ïap na bynta jong nga. कोई ऐसा कहता है कि मैं दाऊद को खोजने जाऊंगा या अब्राहम को खोजने जाऊंगा, लेकिन कोई इनमें से कोई कहता है कि मैं उनको खोजने जाऊंगा, उस व्यक्ति को जिसने अपने लिए, मेरा लिए वो घायल हो चुका है, और वो है मसीहा यीशु। Jingpynpaw 21 lynnong dkhot kaba 2 ka ong kumne. प्रकाशित वाक्य 21:2 इस प्रकार कहता है। Bad nga la ïohi ïa ka nongbah kaba khuid, ka Jerusalem bathymmai, ka da wan hiar na bneng, na U Blei na bneng, ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim, ïa kaba la pyni bha khnang ïa u lok jong ka. वचन इस प्रकार कहता है, फिर मैंने पवित्र नगर नई यरूशलेम को स्वर्ग पर से परमेश्वर के पास से उतरते देखा, और वे उस दुल्हन की समान थी जो अपनी पति के लिए श्रृंगार की हुई। Hato kata ka long ne em ka jingthrang ka dohnud ka jong nga bad jong phi? क्या ये भी हमारा चाहत है? Hato ka long ne em ba ngi la pyni bang lane pyni bha ïa lade ba U Trai Jisu un shem sngewbha ïa ngi? क्या ऐसा है कि हम अपने आप को तैयार करके रखें कि मसीहा वो प्रसन्न होगा जब वो हमें देखता है? Kane kam long tang ka sngi kaba don burom lane kaba kmen na ka bynta i Marshal bad i Surpassing Grace, hynrei na ka bynta jong nga bad jong phi, lada ngi shim ïa kane ka khubor bad ngi pynkhreh ïa lade ïa kane ka sngi. ये तो केवल सिर्फ मार्शल और सरपासिंग ग्रेस के लिए विशेष दिन नहीं, लेकिन अगर इस आज की इस घटना सगाई की वो संदेश को भी लेते, वो हमारे लिए भी होगा। Kata ka sngi kan long kaba kmen haduh katta katta, ha kaba ma nga bad ma phi ngin don bynta ha kata ka jingkhawai shongkurim u khun langbrot u Jisu Khrist uba long u nongleit kurim jong ngi, bad ma ngi ngin long kata ka nongleit kurim ka jong u. और ये भी बड़ी सुंदर सा मौका होगा जब हम अपने आप को तैयार करके रखेंगे उस दिन के लिए जब हम हिस्सेदार होंगे परमेश्वर की उस शादी में। Hynrei kaba kordit ka long ïa kita bad ïa ngi kiba ngi leh bym suidñiew ïa kane ka jingtyrwa ka jong u Trai Jisu, ngi leh bym suidñiew ïa ka jingïeit ka jong u, ngi kyntait noh ïa ka jingïeit ka jong u bad ngim pynkhreh ïa lade. Ïa kito kiba la ju pdiang ïa kane ka jingïateh ktien ka jong u, ngi leh bym suidñiew, ngi im la ka jong ka jingim, ngi pynsngewbha ïa lade, ngim pynsngewbha ïa uta, ngim ap khmih lynti ïa uta uban wan shai ïa ngi, kordit ïa kum kita. दुख की बात होता है उन लोगों के लिए जो अपना जीवन को तैयार करके न रखे या फिर परमेश्वर को उस अद्भुत प्रेम को उन्होंने ठुकरा दिया और ये नहीं सोचते हुए कि ये ऐसा कोई व्यक्ति है जो अपने लिए सब कुछ दे चुका है और फिर भी हम भी उसको नहीं अपनाते। दुख की बात होता है उन सब के लिए। Shim ïa kane ka por. ये समय हम लेते हैं। Ba phin peit ïa lade. अपने आप को जांचें। Kumno ka jingïadei jong phi bad u Trai Jisu Khrist? आपका संबंध कैसा है मसीहा के साथ? Lada ka jingïadei jong phi bad u Trai Jisu phim pat don, phim pat don kum kane ka sngi ba phin pdiang ka jingtyrwa ka jong u, ïa kata ka jingïateh ktien jong u bad phi. Kane ka long ka sngi ba phin pdiang ïa u Trai Jisu ka jingim jong phi. अगर ऐसा कोई दिन नहीं रहा आपका जीवन में कि आपकी अपने मसीहा के साथ अपने सगाई बांध के रखा है या फिर मसीहा को उद्धारकर्ता के रूप में लिया है, तो आज का वो दिन ही है। Lada phi la pdiang ïa kata ka jingïateh ktien ka jong u bad phi, hynrei phi la leh sting, phi la ïaid, phi la peit shawei, phi la peit kynriang. Ha kane ka sngi ka long ka sngi kaba ngin kylla ka mut, ngin phai sha u, ngin ong, tang ïa me Trai Jisu, tang ïa me, bad tang ïa me nga ap khmih lynti. या तो फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप मसीहा को अपना चुके हैं, लेकिन कोई कारण से आपका नजर भटक गया, आपका नजर दूसरी चीजों पर लग गया। आज वो दिन है जो आप मन फिराते हैं और कहते फिर से दोबारा, मसीहा, सिर्फ तेरे ही ऊपर मेरा नजर होगा। To ngin leit ban ïeng lang ha kane ka por. सब लोग खड़ा होंगे अपने स्थानों पे। Ha la ki jong ki jaka ba ngi ïeng, ngin phai sha U Blei. अपनी अपनी जगह पे खड़ा होते हुए अपना नजर परमेश्वर की तरफ। Bad phi tip hi ïa la ka jong ka jingim. आप खुद अपने जीवन को आप जानते हैं। La ka long ba phi hap ban pdiang ïa U Trai Jisu, phi lah ban pdiang ïa U Trai Jisu. अगर हो सकता है कि अगर मसीहा को आपने नहीं अपनाया, आप मसीहा को अपना सकते हैं। Phi lah ban shu ong, Trai Jisu, wan ha ka dohnud jong nga. आप सिर्फ ये कह सकते हैं, मसीहा, मेरा दिल में आ जा। Long ba U Trai u nongpynim jong nga. मेरा उद्धारकर्ता और परमेश्वर बन मेरा जीवन में। Na ka bynta kito pat kiba la ïaid bakla, ki la ïaid kynriang, ki la peit shawei shawei, Trai Jisu, map ïa nga, naduh mynta ka sngi nga kwah ban long tang u jong me. लेकिन उन सब विश्वास के लिए जो परमेश्वर के राहों से भटक गए, आज का दिन वो दिन है, आप परमेश्वर से कहें, परमेश्वर, मुझे माफ कर और अपने राह पे ले चल फिर से। Trai Jisu, ngi wan ha khmat jong me. परमेश्वर यीशु, आपकी नजरों में हम आते हैं। Trai Jisu, ngi ainguh ba me la kren ïa ngi ha kane ka khyllipmat. बहुत ही आभारी है परमेश्वर कि आप हमसे बातें की है। Trai Jisu, ngi pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong me, ba me ong ba men ïateh ktien bad ngi. परमेश्वर, आपके उस दिया हुआ भेंट को हम अपनाते हैं कि आपने बोल के रखा है कि आप हमारा साथ वो बंधन बना रहेंगे। Ïa u Mynsiem Bakhuid uba long ka synjat na ka bynta jong ngi. आपने पवित्र आत्मा को दिया है जो एक छाप है हम लोगों के जीवन में। Bad ngi im bad ngi ap khmih lynti ïa kata ka sngi kaba men wan shai ïa ngi, ba ngin leit sha kata ka jingkhawai shongkurim ka jong u khun langbrot. तो हम बेसब्री से इंतजार करें उस दिन पे जहाँ पे शादी परमेश्वर की मेमना के साथ होगा। Ïarap ïa ngi Trai. हमें मदद कर परमेश्वर। Ïarap ïa ngi Trai ba ngin sngewthuh ïa ka jingjylliew ka jingïeit ka jong me na ka bynta jong ngi. ताकि हम समझे कि तेरा प्रेम कितना गहरा है। Ba ngin ym leh kam kai ha ka la ka jong ka jingim. ताकि हम खिलवाड़ ना करें अपने जीवन से। Ba ngin ym peit shane shatai ko Trai ha ka jingim jong ngi. ताकि हमारा नजरों आपसे भटकते हुए दूसरी चीजों में ना लगा रहे। Hynrei ba ka jingïeit ka jong ngi kan long tang ïa me. लेकिन हमारा प्रेम आदर सिर्फ आप तक बना रहे। Trai Jisu. प्रभु यीशु, Ngi wan ha khmat jong me. आपके सामने हम आते हैं। Ngi phla ba ngi ïeit ïa me. हम कहते हैं कि हम आपसे प्रेम करते हैं। Bad ngi ïai ap khmih lynti. और हम इंतजार कर रहे हैं। Ïa ka jingïasyllok ka jong me ïa ngi. आपके दोबारा आने में। Trai Jisu, kane ka khyllipmat. प्रभु यीशु, आज के समय Ngi aiti noh sha me kane ka por baroh. अपना जीवन पूरा आपके हाथों में सौंपते हैं। Aiti noh ïa la ka jong ka jingim baroh jong ngi. अपना जीवन आपके हाथों में सौंपते हैं। Trai Jisu. प्रभु यीशु, Ngi kwah. हम चाहते हैं। Ngi kwah. हम चाहते हैं। Tang ïa me. सिर्फ आपको ही। Ha ka jingim jong ngi. अपने जीवन में। Ha ka por, ha kane ka khyllipmat Trai Jisu. और इसी समय पे प्रभु यीशु, Shuwa ba ki paidlang jong me kin mih na kane ka jaka. ताकि आपकी लोग इस जगह से जाने के पहले, To pyllait ïa ngi da ka jingïeit ba jong me U Blei U Kpa. आपकी प्रभु पिता परमेश्वर के अद्भुत प्रेम से हमें छोड़। Ka jingaiei kaba pynim ka jong me Jisu Khrist. आपकी अनुग्रह जो उद्धार देने वाला यीशु मसीह से ही। Jingpynshait bor jong me Mynsiem Bakhuid kaba long u synjat na ka bynta jong ngi. पवित्र आत्मा जो एक छाप है, जो चिन्ह है, वो सहभागिता हमारा साथ बने रहे। Kan don ryngkat bad ngi. हमारा साथ बने रहे। Hooid, ki riewkhuid kylleng sawdong satlak ka pyrthei. और हर एक विश्वासी जो पूरा पृथ्वी में फैले हुए। Naduh mynta bad bym jukut ruh. अब से लेते हुए अनंत काल तक। Amen. Amen. Amen, amen, amen. Te kane ka por.